Ai ku Blei nam ta jong pe ki parlok ki baju singap ya ki jingruai bat ke sermon ki banga upload hakan ke YouTube channel kin mau ba pin share like but subscribe nam ta ki web ki bom pat subscribe. Nanging itep bayakan ika kitab latho dawe usyakri jong utrai Moses bat kani ka kitab kabar ya ka bau Moses ulatho na pedeng ki sang tali ki kitab ke bangisyam haga testament kaborem ka kentien Exodus kamut ka jingmut jong ka kalong ka jing mino lani ka por ban mino ka bagi ong haga kentien nawe departure ka por jong ka jing mino but haga ni ka kitab pinsyam bau Moses ulat ho shibon syapang ka jingai nanti jong kita ka jai benriu ka bala jet ka jong Blei ka jai benriu Israel ka jai benriu ka bala jet ka jong Blei ka jai benriu Israel layat hu haga ni ka kitab ya kata ka por jong ka jing mino jong ki kon Israel na ka Egypt na ka jing long brown Shaka way pat ka Jaka kabau Blei uyo ban yalam meki Balang baka ni ka kitab pinsyam baka don ka jingatu yaki kamba ki bakraw kabala chia haka jingat leti jongki kon Israel kata ka baki khot ka greatest miracle of Israel history kapor jongki kamba ki bakraw ki bau Blei ula pencia haka jingalam ke jong Moses ya kani ke jai benreu ka bakerpang ka bau Blei ula yo banjit bat kini kit khot ki bangal yo ban Blei apedeng jong pi kadai shibenta jong ki kamba ya ki bau Blei ula pencia langba ki kon Israel kani kapor ya kaba ki kon Israel kinyo banjam shashiliang jong kata kaduriao kabasao kapor banjam shashiliang jong kaduriao kabasao ublei ulaong yo Moses yalam yo do pailang syakata ka Jaka harut jong kaduriao bat share darahang ta bakin syong kensa shipor hangta pala de pule nalu kit khot ke ba shekmat jong kale kelonong hadien ba Blei ulaong ya Moses banyalam yaki kon Israel hake juga por wong Blei wong ngan bu ya ka donot kabae hau paro habangan pa yaw ne pailang bandai harut jong ka duriao ka basao o Blei wong ha ka chu ka por wong ngan bu ya ka donot ka bae hau paro bat bau paro on be na den jongki on pa yaw pai apom ba yaw pai ba na den jong ki kon Israel ka Bible hani kalau itu ini gini khot ke basya khmat hadien bau paro ola plat yaki kon Israel ban mi na Egypt kalau don kajing babe hu ba ola ong hau tau pai ba wong balei bangila plat yaki kon Israel bakin syakri yani balai bangila plat yaki kon Israel bangin syakri ni lagi pule haga khot ka basang Haro ulong mau pai ba. Balai ngila pelai lagi. Balai bagi Samla barsa lagi. Bakin long ki syakri jongi hagari Egypt. Agar khot kaba prahang tu. Kinsyam bau trai wat lada ula pene ya ka download ka jong paro sem juga di Egypt. Ban be nakadien jong ki kon Israel
Kabasung tena pek ha ka tu khat kong Henry ki kon Israel ki rayam mi no da ka ti ka ba don bor ka jong thai hallelujah ki kon Israel wat la da kelong ki mrau ha ki ti jong em jagare jem usem paro o blewong pin mi na kategori da ka ti ka ba don bor ka jong o Blei o ba don bor o Blei o ba krau Haro rangkat berki paya bom haba kila bot ban be na din yaki kon Israel kai ka bala plong yaki kon Israel long ka Bible haba kila pai shedin ki kitai ki paya bom kitai ki nong shon kitai ki pai ba jogari jep kilawan ban bot bat ha kata ka for kalawan ka jing sheptieng bat ka jing kawe Kalawan ka jing kenyo tatat kiwi setang ka jingyam kiwi uno paja bom belen obalawan bat kiwi satang ka jingyam bat haga bukum kata ka por hapdeng ka jing kawe hapdeng ka jing kenyo hapdeng ka jing sheptieng Kalawan ka sor na Blei langmo Moses panong ong yaki kon Israel ong how ne paiba Wat sheptieng fear not don't be afraid kata kanika kubor na Blei kabalawan langba o Moses Banong haki kon Israel hapaneng gajing sheptieng habaki yau pat yapom jong usim paro ko ki pailam jong trai ko ki parlo Kristan ko ki praboget habangi don haka jingdon rengkat ka jong trai habangi don Hakaliang ka jong utray hangta ka jing sheptieng ka panho nangi hakapor ka bagi kmat jungi ni pek shau try hakapor ka bagi kmat jungi ni pek shau ta o badon bor kadon ka bor kadon ka jing shingan kadono ka jing sheptieng Banga kwa banong yapi kumakala chiay ke kon Israel. Haba pidon hage jindong galing. Haba pidon hage Jaka hage liang ga jong trai. Hangta ka jing sheptieng ka jano nangi. Nyai ngo yo Blei. Bakinong wat bniak ya ketien ga jong Blei. Kiong bahaka Bible lasyam makidon lais pa nreo pusan teligi kentien kibong Wat sheptieng lais pa nreo pusan teligi kentien kibong Wat sheptieng haka shisnam ngidon lais pa nreo pusan teligi sini habagila jam shakadika snam arpo Lama kilai spa henreu pusan teligis ni jong kadega sedam kadon ka ktien ka jong Blei ka boong yang iki kon jong Blei Wat sheptieng kadon ka jing shan ko ki parabonge kadon ka jing shan ko ki pailang jong trai nama ka ktien ka jong Blei ka ong ni Wat sheptieng henrei Kum ki breu haga jing long breu haga jing telot long pi kidon shibon ke jing sheptieng kasnam arpo kene kasnam kampangin pajuya meno nyela jam khat ar teli kisngi badang bon kisngi ki tayo ki benai ke bangi ngen ya ngem tip kumuno kanno ke ka bonchia ke badana khamat jongi hanrei to tip ikan kowe Blei ubangi ni shakri wong Wat sheptieng kiai ke jing sheptieng ki badon hangi ki bangai haki kon samla haki ni ki sngi ki bamanta ke jing sheptieng
Lada ngi jer ngaku abanong ngi pikidon shibun. Lese gi jing shepti. Habang isyong ban berhat. Ya ke diga senam. Ya ki por ke banangwan. Kidon shibun. Ki balong ka jing shepti. Nak bentah jongi. Kalak balong ka jing shepti. Nak bentah ka pule ka putih. Kalak balong ka jing shepti. Siapang ka kam ka jam ka babon ki Samla hagi ni gisgi kala syong klam kam klam jam kala badon ka jing shepting ya ka jing ko jingkia habang ilek shiki medical science habang ilek shiki hospital habang ilek shiki clinic shiki doktor habala diagnose ki jing shitam ki badon ki med jongi khamtam habo doktor bat ke report ki bala lab lama ki test ka jingi oh doktor ho Nyamla syuban sumari. Kaduan ke jing syafti. Habang ilat syakitigi prabangai. Kiba ikendo igi jing shitom. Kiba ka medical science kong om don Jingkren show. Kadon ka jing syafti. Bat kiwi tang ya ka seriu jong ka jingya. Kadon ka jing syafti. Kidon ki jinghe kiba shimet. Kiba ngimla ban job iki. Kadon ka jing syapti. Kidon ki jingye. Haki long hien, haki long sem ki jongi. Ka jing jot, ka jing pra. Ka jing mame syong suk. Ka jing duno ya ka jing hit, ya ka jing long kawai. Hapdeng ukpa ka kami, hapdeng ki khon, bat ki kami ki kpa. Kadon ka jing syapti, kumno kan chia. Ya ka long hien, ka long sem. Kadon ka jing syapti ngro. Napedang joki ki Samla be. Ki bompat jam shishiliang. Haka shongka shoman. Piong ubreu ubakumno. Kapio kabakumno. Talong ying long sem kabakumno. Kadon ka jing syapti. Haba pipet ya ki jing pailing. Joki long ying long sem. Kristan haka digisngi. Kadon ka jing syapti. Kidon ki kon Samla kante ki ba shepting haba ki kon Samla prabangai e ki parlok ki ba baton joki ba kila syak ke konre utnga unong sumar ubadai ban pek ya ke yen ka sami ki kon ula konre kadon ka jing shepting kim skonang kumno ban sedang kumno ban yat kadon ka jing shepting haga jing ade bat kane ka benta ipai syaki shrong ki thau syaki emlang ka salang kadon satang ka jingdo Jingkren ngiwi hagi ni gisni yaki jingki palo jong ka stin megalai jongi hagi ni ki benai ki balada ka jingki palo jong not is jingi barok kawai ka than syate lamingi jogore India kajing ki palo kajing ki haki benta ki ba pher jong ka dika India jungi habala pas ye ka bel bat ka don kajing sheptieng ye ki red pipe ka don kajing sheptieng yang ki Kristan ayu kan dia ngane thu epi haki than haki shnong ka bangangawan ka shnong tra junga ke ni nabot than dau ki Bona pedang je pipi pulih haki khot khobor ki jingjia ki bompot cucia haki po haki spa snam ki balale habala thu ingi ye kali ki jingjia da ki breu ki bai i markmat ki bai kendo markmat skau shirkai menen wei umben arkemi jonga ula phone ni pa panamar bangadon lang hakata ka por ye hangte nong thumai Uni ummen jonga ula phone ipang wong an wan sa no hakata ka yeng jungi ka bakham long ha pedeng ka bakham singa nyong namar la benai ka khubor dunas pak ngut kinong Bangladesh kitkar na po Bangladesh kilarong namar ka ni kaan ka la trekam anam don show kano ka jing sheptieng iki ki bor pahara ki border security force ki bor police
Lada kiui kinong kar bangla, bakiwan bantur kinom not banset, namar ke deka ain la pas Jaka. Kadon ka jing sheptieng ki breu ki tanya ki bodar jungi ayo ka ban chiang o. Kadon ka jing sheptieng ha ka jing dei bat kini ka benta. Pangakwa ban ong ifiro. Kadon ka jing sheptieng wat haki balang kristan jungi. Kirung ki bakenca do, ki ain bakenca breu. Lakam sheptieng haki balang kristan jungi banyak ka ain jo ka tien ka jong Blei. Kadon ka por ka bangi nibu hakmat ki ain breu jungi. Nibu shadien ki ain Blei ki jungi. Kadon ka jing sheptieng habalayalam da ka do haki balang kristan jungi haki di kisi. Aku aban ong evi. Kani ka kubor. Kabawan na Blei lang bau Moses. Nakamtaki kon Israel. Kani nakabanta jong niro. Manong wat sheptieng. Wat sheptieng ladang idon hakaliang ka jong Blei. Wat sheptieng ladang idon haka jingdoran ka jong Blei. Kabasotana. Shisui. Shwabun kiu shabeneng. Shwabun let show kpa jungo. Uai ya ka kular. Kabahaba nga pule ka digat kot. Kalong ka basngau tiang ka basngau hun. Skau kumba. Kababat scam. Ya ka jingat lenti pilgrim jungi kong ki Kristan. Kabangila siya ka gospel ka jong Matthias. Kalanong ka baar pupra. Kat kot ka baar pokong. Hakami. Nga loreng kat bapi halaga singi hadu ka bawai no chong ka pertai haleluya nyango ya kani ka kular ka jong kon jong Blei Jesus Christ ka bahapdeng ki jingyan changi ya kani ka senang ka bathamai wala la nyimtep ayu kanjia to nyimtep de kani we bahabangi ya dan kat batra kadang ka jingjang Blei ubaki kon Israel ki syakri. Blei ubangingi syakri. Ulang Blei ubangila ban syania. Blei ubangila ban syania. Hakipor baro tungin bu ya ke jing syania jongi how dry. Kabenta kababot kabangi ihang ni amdei tang bo. Blei ong Moses ong yo pai ba wat sheptieng. Ong ru ki ong to sange to kemiru ya ka jing penim ka jong try ya ka ba on sapni happy ha ka de gasi to sange naga berta jong pi ba penon kam ya ki Bible phane English version kalong ka ba kham song tana ka kentien teng ha ba ni pule ka kentien jong Blei jo penon kam ki we pa ki version Haka Bible parengang apunan kami ke NIV New International Version kong stand firm. Kabamut yang scam ha kata kajing sotu jopi bakadon kajing shngan kamdon kajing sir kamdon kajing sheptieng. Blei wong how Moses ong how no pai bang. Yes, Sam. Abang Jingkren ni kan ni kentien stand firm. Yes, Sam. Kamu ya kenu ka jing persyang ke badaladi. Kabangila banong bangila bang yes, Sam. Kamde namar bangi perkhat bangi don kata kabor ke ikhtiar ke jingla ajungi bangila bang yen. Dak kata kadau kadon goi ke khot ke kentien ke jong Blei. Kabong ta ubamut bau yen. To un sumar yo un kelan kajingla kabor kajing skotu kisap ki bangingi don ka ikhtiar ka bangingi don kanamla ban pelongi bangila ban yen klem kabor ka jong Blei detang habang ibu ya ka jinget ka bateli how Blei
Kajing shania scam ka batuli hau Blei hangta ka don kajing yang scam jong Kristan jong bangai pat ka bangai yang ngo yo Blei bola pa yo Jesus Christ ukon jong u ban wan ban syak halo jong ka ding na bang aku aban ong ipi kajing scam jong kajing ngai Kristan jungi datang ha kajing don ka jong Blei datang ha kajing ngai hau kon jong Blei u Jesus Christ u kon bala kamar wei u bala syak halo ka ding na namar jonga bat jong pi kijing persyang ke jongi kijing sekolah jongi ngila ban kelon ngila ban syajong Handai to tip ya kan kawai. Bakat haka jimpenim. Ya ka bau Blei long bau Moses. Hoi haka por ka jong Moses. Ka jimpenim. Ka jing pelai loy. Kata ka baki ong haka ketien nang wei. Ka deliverance. Ka jing pelai loy. Ya ki kon Israel. Lamba ka duriau ka basau. Na ki kti. Jong siem paro berupa ya bom. Blei wong na ka bentah jong iyo. Bagai jimpenim kajing pelai loy kadon lang bau kon bala kamar wai o bala yap naga benta jonga jompi o bala map yaki pok jonga pat jompi kajing pelai loy yaki kon Israel ong Blei pin yoi on pen I ya pi hagani kasni ngaku aban ong ya pi hagani kapor Blei ubangi syakre. Jesus Christ kon jong Blei kwa banong bahaga de gasgi kajing penem galong na gabanta jong pi. Hato pi kloy na em man pediang ya Jesus Christ kemunong penem ba shimat jong pi. Hato pi kloy na em ban pli ya kijing kang jegi dolo ja pi banong ko Jesus ko kon jong Blei wan ban rong haga dolo jong. Ban habani pli ya kijing kang jegi dolo jong. Kawan kecing penem na utrai. Kawan kecing penem. Haka ni kasi. Haka klemat. Haka klemat. Kaba pinong. Kumoong nong krong. Ngalong nong pop. Mabiha. Ka Bible ka ong. Tang sikan tien unong krong la duai. Haka majong Blei. Ban yam na ka donot ka balaluan. Ka donot ka balapay banong. Ka batong mabiha. Ngalong nong pop. Bat hakata ka kalimat kijing kang juga beneng ki plewang ban pediang skobha yang ikin nong pop ki bala jot ki bala rem ko ki samla ki be ko ki prabangai ko pelang jong trai kijing shate chakom ki por jong ka kiat ki por jong drugs ki por jong ka jingim auria kani ka siu plewang hakani ka si ka jing penem hakani ka si ka jing palai lo ya ki kalau ini pan beriang, kalau semua nak susu hangi, kecil kecong Blei kau, pakai cing, kacing jauh, kedai mentah, kacing pelai, bat kacing jauh, kalau nak bentah jonga bat jongpi. Moses uang iki kon Israel. Maka kaba pi yoi ke jing pelaj mentakas ni. Pinom yu isu eka lano ro. Habau Blei o pelaj lo. Habau Blei wahai ke jing chop ini. Kam semut baka jing chop kalong tang ta. Henry kaba sotna. Victory forever. Ka jing chop kabalong Shaki bom jukot. Kau ki perabang ebe. Kijing ele. Kijing telot jong kijingem. Kijing shajop jong kijingem. Kibangi ngela yoi. Kibangi ngela yele. Kibangi ngela yaksai. Ban light na ki. Ka Bible ka kten jong Blei kong. Pinom yo isu yaki. Habu kon jong Blei upelai. Pin light da shisha hallelujah. Jesus Christ kon jong Blei. Haba on pelai jangi ngin
lai lut da shisha nge nom yo isho ye kini ke jing sha job nge nom yo isho ye ke jing tolot job ke jing nge long nge nom job ba ke jing job kalong ka jongi hallelujah aga de khat ka ba khat sa ka ong utrai on yele na ka ban ta jongi Wat la ka jing sheptieng ka jing kawet ka don na ki kon Israel u Blei wong lang ba Moses rai unyele na ka banta jombi ka de ka kubor ka skop ta ka bawan na utrai lang ba Moses ko ki kon Israel wat sheptieng kane ka thma kamde ka jingele jongpi nganyele manga na ka banta jongpi ubaku ne Blei ubangi shakri ne ngin yo Blei ubakloi ban yele na ka banta jongi bat ka badon kam ka long tang begin dano nyaku abanong ifi ka ni ko we ka jingele ka jong Blei ne kam tagi kon Israel ka ya rangkat kat bagi kon Israel ki yang hasna rangkat baru Blei ka jing job yangi ki banget ki Kristan ka don ka jing job kat bangi yang ni ya rangkat baru tahu Blei ubangi ngi syakri baru Jesus Christ ubangi ngi syakri try wong ngan yele na ka benta jongpi kat ba pidang yang hasna jonga ki jing persang ki jingele ki bangi ngi persang na ka bor preo nila ban job shisni arsni shitayo artayo let's say habangi rong hagi snam tmai ke bakom kine habangi rong haga snam arpo ni don ki jutang ke bangi lete baru Blei ni don kita ke bangi khot kita ki New Year's resolution ki jingete jutang jingi baru Blei ban ong try ni nom le syuk kane ni nom le syuk katai akan mau ka we ka youth conference ka bangi ngidon ka district ka jungi unong siya may gawin ka class ulay gawin ka sheet of paper ya gawin ka paper baru ong ito ya kita ki jingete jutang ki jingete kulaji pi baru Blei ai ya ka New Year's resolution jok pi menta la shim yo kulong ni la tho don shibon kita ki jingkut jingmut New Year jongi ke bangi ngelabu andai ngane thui pi don na pedang jongki ke bangi ngela aban pendek haga tu besnya ki don ro ki New Year's resolution ke bangi mela aban pendek ni hak ban yele ni hak ban yele iki andai ka baso tenat kalong ba ha ban yele i ki jinge ha ka tama ba kan jaman sim ga jongi Blei wong ngangan yele na ka benta jongpi ngangan yele na ka benta jongpi bat ha ba ki kon Israel habo Blei yele na ka benta jongpi man kapur pinsyam haba pi pulian ki kitab pinsyam man kapur haba ki kon Israel ki pai kmat show Blei ki pet show try ki pan ye ke jingrap jong try ki yang rengkat bo try hang tah ka don ke jingjob bat man kapur ka ki kon Israel ki jingai no Blei ki le ke ki ba pan snow si o Blei kawan ka jing shajob bat kalong kumju yangi ki Israel ba kan jaman sem habangi ya rengkat baru try habangi don rengkat baru try habangi yang hasna jong try ngong ti ka jingjok ka don ka jingjok ka don Henry habangi le morwe ni jingai baru try ka jing shajok ka don ha ki jingem ka jingi nyai go yo Blei bo Blei ubangi ni shakri ulong Blei ubakloi ban yele na ka benta jongi ukloi ban yele na ka benta jongi nangta ka ba khadu aga de khat ka ba khatsa baru try ulong ho Moses balei ba mela lenyar hanga ka ba ngapuli ke ka line juga de khat na sosen e shibon e yo Moses ula shim ye ke jinglong nong yalam ki kon Israel
kadik ulai kendo ke cingi ka bakrau adu kata-kata. Kini ki brio. Kadik ke jai benrio. Kadik ke jai benrio. Ka balap met ban ot ban kenyom. Ban keren ye ki bau Moses hake jinglong do hake jinglong brio lasha. Bang aku aban ye tu e piro. Bakata ka rijing kular ya ka bau Blei la kular ho Moses. Samla ban boy de kamet usyo de ki kmat de namar bo la lepo tang na ka benta ke jinglong knyom ke jinglong ot jo ka de ke jai benreo la pi puli ke de khot ke ba shakman pe had khot ka ba khat we ke jing ot ke jing knyom de ke jai benreo ke la yo ong Moses namar bom don ki jingtap hakari Egypt Bamela yalam no yangi ban yap haga de gari klang kajing temu ka jong Blei kajing temu ka jong Moses kalong ban pelaj em ki Henry kiong hato me yalam yangi hangni bagin yap bon tap yangi hato om don jing tap hato om Samla don jing tap hagari haga de Jaka oh kila knyum yo Moses nang ta shushu haga de khot ka bakhat ar tikilang ke basharian kyong naba kala khambha yangi ban shakri ya ki Egypt ban ya ka bayam haga de gari khlaw oh ka chai banrio ki kham jet ya ka jinglong brau ki kham jet ya ka jing shate shakom how paro bat kinong Egypt ban ya ka jing pelat ka jong Moses ka jing pelat ka jong Blei kilaut mana kata-kata utrai wong Moses ulas ngotat ulas ngoluat ulalan nyara kama jong Blei ula kaang kama jong Blei pad utrai ula ong Moses wong balai menan nyar kalong ka bae banyalam me ka bakum ka diga chai panrio bad utrai ula ong Moses wong ong haki kon Israel keren haki kon Israel bat ong haki to ken nang yai no to ken nang yai no haka Bible padang ngako abang biang ifi kalong ka bakham shan kong move on go forward ong haki kon Israel glad ya kari Egypt Kelat iki baro ya shakman wat paidin kata ka de kicing khot ka jong Blei lang mo Moses yaki kon Israel move on move forward pet shakman wat pet shadian usaitan ngaku abanong ipi barobor haki jingkot jingmot jingi ban ya rangkar baru try ban em ke jing em ka baba ban pertama ialah kecong kecingem ban IT ialah kecong kecingem boro-boro persyang boro-boro ban pentai di kamajing syariah o penyoi ka por ka balale o penyoi ka tu kecing syajok jongi o penyoi ki feres ki banging ialah syajok haki por ki balale kenang ban pentelot ban pensuai ya ke jengem ya ke jenglong Kristen jongi hendak Bible ka basong tanat kemolong yi konis rawang move on go forward ya shakmat wat paidin ya kari kesnem arajar arpo ko ki prabangai ya shakmat klam jing sheptieng u Blei u banging shakri u don hakaliang ka jongi u de u Blei u banging shakri ulong ujo menen ulong ujo manta ulong ujo lashai jong ka jingem ka jong kon Israel shwa bakini kinong shon pat yapom jong usem paro ken lap ban penyap iki laong ka Bible ka basong tana bahapedeng ka duriau ka basau u Blei ula shna ya kalan tiba na ka banta jongki bakin jam she shiliang jong ka duriau ba bakila po she shiliang jong ka duriau
But ayu kala chia ki nong shon jongki yo pa ya bom jong siem paro long bahaka shikleman. Kumbau long lambau Moses baka ka bo phi phinam ye issue eki long bakila yap baro hapdeng ka jing pen klat ya ka diga duriau ka besar kalau wan biang ka diga duriau bat kala penyap ya ka diga nong shon jongki kindon shibon ki eryong ki duriau ha ka jingem ka jongki kidon shibon ki jing at pelong ha ka jing ai pilgrim jong ka jing ai kristan jong ko ki prawang wat berkat habangila long kristan wat berkat habangila kelah ka bomot tangka jingsok tangka jingkmenem ka bible kong bakani ka berthei kani ka mathei jong ka badan thma jong ka jingele Hari ka basotanat kalong hableng ki jing at pelong habangi king ya ki leng jongi ha ka duriau hableng ki eryong habau chisu don na kaleng ga jongi ngin jam shashidang joga duriau ban poi shashidang ban long ki nang cha de habau chisu don na kaleng jongi kadon ka assurance kadon ka jing so scam go ki prabang ewe haga ni ga step ka bang ko abanong ewe lada uchi sudon haga lien jongpi lada uchi sudon haga jingim ga jongpi lada uchi sudon haki long yeng long sem jongpi lada uchi sudon haki balang kristan jongi lada uchi sudon haki emlang ka salang jongi lada uchi sudon haki shrong ki thau haka sensyar ka khadar ka jongi lada uchi sudon ka jingjo ngin ya chekman kong ki nangjo hallelujah to Blei on yo ban yarap ni ban long ki nangjo nak kebentar keburan. Nah, semua bawa bankan.